Kaseng HNYF jong ka East Khasi District henne kasi ka artrek nailar aja apuar haga jing ajing kren chikilat pathai kubua kila pinpau ya kajing persya ya kajing NOC jong ka shnong umpling bar kajing NOC hai isharat lailat kalinti balech maupat bat kalinti balech Nigrams Hospital bar kawai pat kalinti balech umpling haga jing kren bagilat pathai kubua present jong kaseng HNYF East Khasi Hills uba belas dekar laong banakaliang jong kaseng laong bakin persya abet halor kane ka benta bat dalai ru kin amsha ban wine store hakate ke jaka ila ongru balada ai panchna kania ka wine store kamut ka jingjar ningkong e khamta mi kun samla badya ka jat ban reuhi barok kawai nakaliang jungi kung gasang mo HNF is ka sales idan goi ke issue ka bangiwan hangni kalong bangin persya habe day bat ka jing NOC jogas nong umpling mo umpling lang ta ka jing NOC hangte po israwat ang to po Laila ang to kuwi kan ti bali smau pat ko bali snai krem bat ko bali po umpling tinakaliang gajungin haban persya ba jagane madalele ru inum sya am kasa ban play one store ang to bagas nong isnong gibadan bentang to man ai to ba NOC te namar misu thu sya phi bangi phai meta kajingjot agari ba gajat man ru jungi khamtam e ki khon samla menta ngi le ba man khon ba namata man rai ka jing ha man rai ka jing khamtam e mo ni ka jing kerni habangi keren mri tang ka kya habangi keren ka jing kerni ka long wat drugs ro hi ubun sin ka long bang ka menta ka tu ka lenti ka ban le ka hang tu kin ai hang tu laila ka long ba hapadang sinta lo ka taru kan kata ka wi e kan long ka baja burom e ka jalla ka chungi baro ka wi khamtam ka tu ka lenti phi i menta kan wan ka new shlong hadin ng phi so bagadi ka lenti ka ba baro ginong sumar ginong pang biya le panto tika e gaban penlerahan kalong ka jalla ka chungi kan long ban i de dukan kya bagin yang harus swak ni dalilay ko kasang ginong sya bangin persya ba jakta dalilay ro ya ngadap ai gijin thoch ke dia ladap ai complain ci DC ngadap ai complain ci po size ro pan ngadap ai complain ju sya gishnong ba ai to NOC ti nakaliang chungi kasang hing persya ba dalilay ro har de dang ginong sya namar fi habang phai menta i ka ji ka e ba ka jat riu chungi klas naman ngam ta ndi e tang kata ka jingwan ka thep chungi riu bana ba re ka e ba ka kun samla chungi ka e ba kilong jing kilong sem ki kimi ki pa ha ki ni si ki ut kalinya phi wat hadu ka shnong ki thau ro mata ki ut kalinya ka e ka ba jalai ka long ba ndi tang ka kian oi phi wat drugs no ka ba susi ngan ong phi ka don ko ka por ka ba ngi kum ka sang ni lap ginong ki wi khna nang ni no po la chmia hi ale rung ha ko ki rukan tu itagi marbam la tu itagi skrat ni okem dalai okem gisnong ni lesa mangi di ngeli pejanta di khna ba di drugs kalau sosi kalong ba mentang ong ifi dangi lambat itu khna ya laming spo jelu para dala poi po jelu para hajan police station kudau ba kane ka ketem kade ga jaka ketem kade ba di drugs kinong di drugs dan nata yung ade yung di drugs na di nong di ong ade nong di ting nong ikli nang no mayo ong drugs tiyan uyala mi katay bala sa parama ta containment pikan ma ang tumo apo jelu parang tu ke tu mamata containment la pan parang tu bolong ketem tu uang hang ni gibde ginong di gidon hang ni ginong khai drugs gidon hang ni ti fi hajan tu containment fit pi kadang police station tinganam kan no ay police department mo henry kawai ka bang pa nong fi kadai kamram juga government yang ngam ya kata mama ngam ya kata bangang kelam persya yung nong di tamalong kadi bandon da ka limit ke jaka ban hage jaka ba pimbu ke sto kadi bandon kam khamtam e pingpet hang ni bolong ta pinaya na tu kan wan kan news long hi hadin tu kadon ka negrim kadon hang tu hang imte kai ka plan ke sarkar news long laban bu college ki institute tu mata nakshwa pindum sutul adon bukan ki ta kai ban kada Nada kikwa man tit kya tagin tit gini kwan store bala ada ai udah gak gomen kan ngi pat yo mangidang syutik wor bar ba kidon ke jing ai NOC na kalian kasno ndai mangin kili detail sa kata tingin pat ngila kendu yo exercise room yo assistant commissioner room ngila pan ke detail umpat la man coba ada ke sarkar kala man ken bi an yung HNC dai kadi man ken bi an yung drugs mo kadi man ken bi an bat ka hawak la ken bi an kadi ka kam juga ngam tip kan siat ne kan le amnu ne kitu ginong kai memang ngitip ba hikai ban di drugs ya ka ya ke man ra u drugs ka jala jungi ban hikai khun samla jungi ban di drugs mdei hi ki jat ban jungi ke masdang dei di kwe pat ki jat ban fi ti langa kwa man ong fi ba sarkar kadi ban sim khia kan
ada way po way nung ikman constituency la jong udon ke jingkit kle dei ba usulet banyalap election tang hakapor ba udon kam un lada kong tu i kiyap ki em kiyap kiat ne kiyap drugs ne kiyap tangan lu pi ka way ka di ka kamram jong ginong ikman banra ikani po house